Abdam kiti jofi. Shout the songs of praise. I'm gonna sing the words of faith. This is the hour. Now is the time. This is a new day. I'm gonna shout the songs of praise. I'm gonna sing the words of faith. I believe it. I believe it. The promises of God. I believe, Lord. I believe it. The power of your word. I am saved. I am alive. I am blessed with the heavenly blessings. I am strong. I am rich. So because of what the Lord has done. 합당 힘들기 전에 너희 좋아. This is the hour. Now is the time. This is a new day. I'm gonna shout the songs of praise. I'm gonna say the words of faith. And I believe it. I believe it. The promises of God. I believe it. I believe it. The power of your word. I am saved. I am alive. I am blessed on the heavenly blessings. I am strong. I am rich. So because of what the Lord has done. I am saved. I am alive. I am blessed on the heavenly blessings. I am strong. I am rich. So because of what the Lord has done. Everyone rock a kasi. Ganini kapo. Menta kasi. Kasi betemai. Ngan bertanda jingaro. Ngan kada kinjile. Ganini kapo. Menta kasi. Ganini kapo. Menta kasi. Kasi betemai. Ngan bertanda jingaro. Ngan kada kinjile. Oh, ngan try. Oh, ngan try. You take good art on me. Oh, ngan try. Oh, ngan try. You boy did on me. Love it. Ngan I am. Love it. Good about it. Good name. Not all night. Not his part. Not all day. I would try to live. Love it. Ngan I am. Love it. Good about it. Good name. Not all night. Not his part. Not all day. I would try to live. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, try it all you mean. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, can take a thing to my time. Ni roi mi bin cry we try. Melong try bele iki kamba you a cry ka chingem to chingi. Trying at your making good Jesus.
Hallelujah, try. I walk by faith and not by sight. Me at the getting it, but I'm the getting it. Even the right getting one. Hop down, get the jumping. Trust in you. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. I walk by faith. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. I walk by faith. I walk by faith. It's by faith to live by faith. I put my trust in you. Every step I take is a step of faith. No weapon formed against me shall prosper. Every prayer I make is a prayer of faith. And if my God is for me, tell me who can be against me. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. Walk by faith. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. Every step I take is a step of faith. Weapon formed against me shall prosper. Every prayer I make, is a prayer of faith. If my God is for me, tell me who can be against me. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. Walk by faith. I walk, sing it out. Instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. Say to the Lord, I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. Walk by faith. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. Walk by faith. I walk by faith, instead by faith, to live by faith. I put my trust in you. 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 Yes, Jesus, I put my trust in you. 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 I put my trust. I put my trust in you. I put my trust in you. Yes, God. I put my trust in you.
put my trust in you. I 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 put my trust in you. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, I put a trust in you. We believe in you, Jesus. Nginga me try me donani. Me donani ga taka try. Me lo ring kat but ngi try. Me lo play bale iki kamba Jesus. Me lo ba ben kia iki ba pang. Uba tawi galinti again go try. Me lo me play bangi shakri Jesus. Me donani try. You are here in our midst, God. You are here, Lord Jesus, we believe. We sing to you, God, because you're alive. You live in us, you are in this place, God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. People of God, just lift up hands. Quickly go and get on place, you like it to get on feet. Someone money you try to get a man. Money you Jesus, don't anybody. You're here, Lord God. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. You're moving in
miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Non kaunenti, nong netamba, babat kulat, shaya the badum, amlay, bat kum tamilo. Non kaunenti, nong lekamba, babat kulat, ting shaya badum, amlay, bat kum tamilo. Waymaker, waymaker, come on, lift your hands and sing to the Lord. Lord, you think it's a people worship line. That is who you are. Oh, waymaker, waymaker, hallelujah, Jesus. Promise keeper, light in You're the the promise darkness. keeper. My God, That is who you are. Waymaker, waymaker. Woo. Hallelujah, Jesus. light in the You're the light in the darkness. That is who you That is who you are. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are here, moving in our midst. Just worship the Lord, people of God. Oh, you can take my money and try. You are here, you are here, moving in this place. I worship you. I worship you, Jesus. You are here, you are here, moving in our midst. I worship you, God. I worship you, Lord. You are here, you are
God. That is who you are. Oh, Jesus, Jesus. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. Waymaker, Hallelujah, Jesus. When you do believing in Shakri, when you do believing in money, kabalaya kaban peloy ka lenti, hakataka ka bongkan lenti, upeloy ka lenti na udaki kon Israel agduri abasal, upadya ka kunar ka jongoy kaban, darek ka begi kon Israel apneng geri klau, ulang uplay. I get to shine. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Passion yung leg ni kakalaman. Waymaker, miracle worker, On time and on play with how you let take a jam light in the darkness. My God, Hallelujah, that is Jesus. who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, try. Jesus, medanang ni bad ni try. Medanang ni try bagajing ang gachi. Ingay menega kamba try. Naman melong ni play babalik ka kular ka chumi. Naman melong ni play try Jesus, medarek ka bad ni. That is who you are. Oh, shumani trying to snow bagadan kating. Umasiwa ko jo play utray baruki apne jungi ne ka kalaman. Shleban mani try ka jaga ko bibidan. Shumani try ka jaga ko bibidan. Passion you play. Pimdan kalenti passion you play. Bishakti nga kabadong passion you play. Hallelujah, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Gimana new play, Lishakriya new play, hallelujah. Try melong play with how galenti, melong play try Jesus open shy kabadong, melong play with the ekakamba, long down lenti. Nong le kamba, babat gula, ting shaya badong, ablay, bat pamilong. Nong taulenti, nong le kamba, babat gula, ting shaya badong, ablay, bat pamilong. Waymaker, waymaker.
phi cô ki kon ki jong play. Om sam nge ya ka kam to ka jing kar khu. Om sang nge ya ka kam to ka jing penem. New day play with the shakri. Hallelujah Jesus. Hallelujah try. Hallelujah. Try nge ya me. Nge ya ka kam ba ka jome try. Melong play wa pen kalawanya ka Melong try u play wa pen pe ki ba matla. U ba pen ya ki de ko ye bat ko a try. Mele ke kamba menen bat mele menta bat mele ro shadu ki bom jukut. Mede u new play wa ngi shakri try. Hallelujah try ngi kar ko ke karten ke jomi. Imani mi Jesus. Hiroi try ting ai ngo yu blay hani ko pos si sien pat ka bangila ya ka banisham lamba jo ni ka shakri ha ka ni step nget ka ni ka por ka long ka por ka ba kordor ya ka bangin poi ka ban snap ya ka kitien ka jong blay ting ai ngo yu blay ya ka ba nget lakar khui ngi kat bangin yo ka por ya ka bangin yero ban mani yu try bolong sim blay hlor baro ti ha ka ni ka por ka mentang ni phas ka kitien ka jong blay bang ada kermen scam bau blay un kerku ya ka gm ka jongi kham tam num ta jong phi bidan haking sem ya ka ba phi ngap ya ka kitien ka jong blay ti ha ka ni ka por nga kwa ya ka ban pen phai na ka kitien ka jong blay bat ka khobor ka ba kwa ban ya sam ha ka ni ka step ka long ka ayom ha ka gm ka jongi ni tup ya ka ba u blay jongi lo u blay u ba shashkor bat bu sngo ya ka jing duai ka jongi andre bat ka ika banga kwa ban pen kan ma ni ka por pat kalong ya ka ba ublei uju le iki boro ha ka por ka ya ka jong u habangi puli ni ka kitien ka jong blei na ka ni ka jing tho jong Solomon ka ni ka Ecclesiastes kolnong ka balai ka ka ba khatwei wong ni ki kentien ula pelong itenat iki boro hala ka ayom habangi puli ni ka kitien ka jong blei ka benta ka ba sejrong ngila banong ni ba utho bakadan kapor ki baro ho nginum la ban puli baro henry nakabenta jungi ngi sngo tho bakadan kapor ki baro bat habangi puli ni ka kitin ke jong blay ka ong pelong itenat ki baro halaka ayom bat kadan kapor haka jing em jungi kum kibrio yakaba kajuan kani ka jing penduk jing kerman kajuan kani kapor ka jing penok mensim kadan kapor ka bakawan ka por ya kabangi sngo kumba ngimla shu yakaban beteng ke jing duai kadan ko por ya kaba ngi duai reng ngim shim lai I ya ka kamba la ngim shim lai I ke juba kadan ko por ka bangi sngo bangila up la bon benai bon snam andre kani ko khobor ni ka step ka banga kwa ban pen kan ma kolong bang ngim de ban man thai ha ka jing duai nakadaw ba ublei jungi long ublei ubala ya ka ban le ki kamba om ha kapor ka bangingi kminti andre ha kapor ka ya ka jungu the day na ka daw ngim de ya ka ban do jingkerman ngim de ya ka ban man that ngim de ya ka ban do man sim ha ka bade bat ka jing duai abangi puli gani ka kitien ke jong blay ka bible ke thu ka ban pen phar kum jo na ka kitien jong blay na ka proverb hakal nong ka bakhat lai ha ka khot ka bakhat ar ke kintien ki bong kum ne ka bible ka ong kum ne ka jingkerman bala pentut ka penpang ye ka donon ka bible ang ni ka ong kum no ka jingkerman bala pentut ka penpang ye ka donot andre haba ka jingkwa ka lapoi ka long uding ka jingim hang ni la pen kan mau yingi ka kitien jong blay ka ong ka jingkerman bala pentut ka penpang ye ka donon ngam tip kan pen jam pi sngo thu ye ki kintien pi sngo thu ye ka jingmot jog ni ki kintien shisha habala pentut habala pen slam ye ka ta ka jingkerman ka jingi ka don ka por ka wan ka jingpang ka donon ka wan ka jing sngo si ka don ka por ngi bu jingkli balai ka slam balai ka bangim shim lai I ka kamba balai ngim shim lai I ka jingkla ka don ka por ka bangi duai ye ka no ka jing duai ka bangi duai ha ka jing em ga jangi ya ka bangi wan banya thu akhmat jong blai jangi andra bangim patchim lai I ye ki kamba ngi patchim lai I ka don ka jingkla ka don ka por kan teng ka wan ra ka jing sngo si ka don ka por ka wara ka jing no man sim ka don ka por ka wan ra shibun ki jat jingkli ki bawan ha ka jingmot ka jangi andre ka ni ka kitien jong blai ka beteng bat ka ong pan hab andre haba ka jingkwa ka lapoi ka long ding ka jing em bat ka kitien jong blai ni ka ong abaya kita ki jingkwa gi layo e kita ka
jing kwa ngi la yo ka ta ka jing angnot ngi la yo ya ka ta ka ka banging community ka ktien jong ble ni ka long kom no ka long kom uding ke jing em hakani ka step ka ba mentar ngo kwa ka ban pen ken ma ku ki khon ke jong ble ki ba sha skor ka ni ka khobor hot ka dan ka por ya ka bala pen mong yang ka dan ka por le se la ka dan ka por kawan ka jing sngo si ka jing sngo diao balai ya ka bangim pat chem le i ya ki kamba ya ka banging la duai la bon sin la banang la bon snam andre ka ktien jong ble ni ka pen ken ma ngi ka bangi dan kamba yai up ya ka por ka jong trai nah bangi yo ya ka ta ka kamba nah bangi yo ya ka ta ka jubab nganoi pi kan long ka jingkar khu kan long ka jingkemen ka bakrau ka jem jangi ngakwa ban ai kan kusani ka por ka ktien ka jong ble shapang Abraham bakasara bangi pulin ka kitab Genesis kalnong ka bakat pra hakad khot ka basipo abangi puli tu ka benta ka ktien jong blai kong ladan ki laingot ki rangba ki bawan ban jingo hakayeng ka jongki but uway na pring jong kita ulong haka ayom jong ka jingim ka sara kan sayo yo khun but ka sara bakala sngowi te ki kintien kamla ia kaban pediang hakababaning kong ka ong ini ki kintien abangi puli ka kitab Genesis kalnong ka bakat pra abangi puli hakad khat ka bakat ar ka ktien jong blai ka ongkom ne namar kata ka sara kalar khe samut halade kada ong halade wa andang la temen ngan yo mo kum kani ka jing sngo bahun mo bat ukenra jengar ulat temen habangi puli kani ka bentana ka ktien ke jong blai ke thu ang ni bakasara kamla ya ka ban pediang ha ban kong kam sula ban murder kumnu kata kan ja ya ka ba ka ong wa ngala temen kat ni nganang yo mo kata ka jingkemen kadon ka pora ka jinglong bri kawan ka jingno men sim kat kum karukom ba ka nyok kun kalalong dir le sim la shu ba nyok kun ka da ba ka temen apa pet yu tengah juga Abraham ro ulat temen bat kani ka sara ka bu ni ka jingkeli hatu ngadang la mo ban yo ka ni ka jing soba ngadang la mo ban yo ka jingkemen hatu ngadang la mo ban bat yau tau kun ha ka kti ka jonga bat kani ka kintien kala bu in ka jingkeli kalong kumnu kuma nang la mo banyo ya kani andre bangi puli kani ka kintien ka jong blai ka bible ke thu ko ong ini ka kintien ka khot bakhat saw dan ka ka ba utrai umla hakata ka ya ka balabu nganwan phai pat ken shame hamar ka ayom ka jingim hangni ka kintien jong blai uni brewong hatu dan mo ka ka bamla ba du trai bat uni bru ong ki kintien hakaya balabu nganwan phai ken shami hamar kata ka ayom jong ka jingim bat kat komini ka kintien ka jong blai ka dan ka ayom ka butrai ulabu kerpang nak benta jong Abraham bat ka Sara ya ka bakin yo kon ho le sila bun snam kila ap khmi yo tau khulung o kila ap khmi ya kata ka jingkar khu lani ya kata ka jingkular ban pendap ha ka jim jongki hanre agata ka jing abjungki ka don ka por ka ba kisngo kom ba ampai shano andre tangkawe ka ktien jong blai kalawan hangni ya ka ba nang haka ayom ju ka jingim haka por ka ba utrai labo kin sayo pediang kalong ka jung ki kai ka ba krawi ka jingim ka jangiru hakani ka khlemat ka ba menta ya ka ba ka don ka por ka ba kum kibri kyong hatunga dang la mo banyo ya ka jingkemen hatunga dang la mo banyo ya ka jingkhia hatunga dang la mo ban i ka jingkala ka yin ka sam hatunga dang la mo ban i ya ka jingkar khu ka kam ka jam kadan ka por ka bangi sngo kum bangi la sharam kadan ka por ka bangi sngo bangim shim lai i ka jingjob kadan ka por ka bangi sngo kum bangi la kutlan kadan ka por ka bangi sngo kum ba ampoi shanoro kadan ka por ka jingim ka bangi sngo ya ka om shuk kanu ka thong ha ka jingim ka jungi andre ha kani ka khlemat ka ka bo blai ku ha ka jingim ka jungi kalong bangin bats kham ya ka jingen ya ka bangin yai shania hautrai ya ka bangin yai bu ka jing duai hakmat jong blai bat de ka ta ka jinglong yai ne ka jingi ka jing duai u blai un sajuba bat u blai un sele ka kamba compare la kanus nam ngila duai compare la kanus nam ngila jaw ki man compare la kanus nam ngila angnut ya ka ta ka bangi community hot ka mangila pule men ka dan ka por la pen mong ya ka donut ka jingi kadan ka por la pen sngosi abala pen tut ya kata ka bangi community ya ka bangi angnot ndai tangka we u blai jingi lo u blai u bala ban pendep ya kata ka jing thumu ka bu thumu ka jingim ka jingi habangi puli ka kitin ka jong blai shapang kahana ka bible ka ong bakalong ka bre ka balingki la iben ya ka kawan ka jing smosi kawan ka jing thang ba kadan ka por ba kamla shu ya ka ban bam ya ka jing bam kamla shu ya ka ban pen sngo bhali na kadaw ka jing smosi kitang ka na kadaw ba kalong ka balingki aba ka pet yikiwe o ki don ki khon ki kti ya ka ban basaban pe ikin rayaladi kalong ka balingki kawan ka jing no man sim kawan ka jing pen ram iladi kawan ka ta ka jing smosi
Andre habakala duaya khmat ke jong blai kala yama khmat ke jong blai bat shisha habakala duai de ka donu baro bakala duai khmat jong trai kong la me ai ngau khun ngan ai pat shami bat shisha hakapor ka jong trai haka ayom je ka jingim hakapor ka bu trai labu nganoi phi kala yo pediang yau tau khun bat shisha ulong u khun u bakerpang ulong phun u khun u ba pher ne kiwi pan abangi puli ka kitin ke jong blai u samwal ulong ku munong yo thulupa u samwal ulong ku munong sanchar ya ka jat ben ri Israel hi barak kawai bat hakani ka por nga kwa banong ro kadan ka por ka bangi sngo kumba u blai uslam ndrei u blai shimla slam kadan kam tang ye ka jim jengi bangi la ban yaisha bat kadan kam ngi bangin long yai ne hakata ka jinge bat hakka jing duai hoi kadan ka por kumbo nong tho ka sam haka sam ka basau puar habangi puli hakka khot ka baar ka ktien jong blai ka ong ki umat jonga kilalong jingbam yang ngamen sngi bat men miet kat baki ong yang halaka sngi hangnu utau blai jome abangi puli gani ka jingruai ka bagla tho hangni kalong kum ka jingduai ya ka ba ka ni ki kintien ka ba uninong tho wong ki umat jonga kilalong jingbam yang ngamen sngi bat men miet kala banlong ya ka ba man la ka por man la ka miet ya ka ba ula jau ki mat la ka dau ke jing ya anti ka jingim jingu ka jing syam ka jingim ka jingu bakadan ka por baki briki pet ki ong hatu hangnu tau blai jome la da u blai jome udan bali ki ni ki jing e ka ni bali ki me syam ka ni bat kadan ka por ka ba abangi pulin ka kentien kala banlong ru hakka jingim ka jingi kadan ka por ka ba ki breu ki bu jing kli la da pidan yu tau blai ba em te balai ka ja kom ni balai ka long kom ni kadan ka por ka ba hakka jingim ka jong pi let's say pim sola ya ka ban bam pim sola ya ka ban di pim sola ya ka ban bam ke jing bam phim sula ban ngot ya ka jing bam ka daw ko long ba pi perkhat abawan ka jing perkhat spang ki ke bejah ka jim jobi kawan ra ka jing thang ka ra ka jing snosi ka ra ka jing diao andre hakan ka kliman akwa e ka ban pen ken mau u blai jini long u blai u bai i ki umat ka bangi ngi jaw u blai jini long u blai u bai ya shashkori ka jing duai ka bangi ngi duai u blai u bangi shakri u long u blai u bala pen kre ke ka bakrao hakka jim jingi deina ka da ngim de ka ban man tha compare ke e ka bangi mat manta compare ke e ke bangi syam manta reu blai ku ha e ka jim jingi ka bangi long yai ne ha ke jing dam jingi ha ki kho sio ya ka ban penret akhmat jong blai ban jaw ki mat akhmat jong trai bat ka ta ka jing jaw mat jingi akhmat jong trai kanam long lene ne dalile royam na baki mat ke jingi ki long ki bakor dor akhmat ke jong trai bara bangi puli ka kitien ke jong blai shapang hanaga gospel ka jong yones ka nong ka bakhat we abangi puli ka tin jong blai ke thu ang tu shapang ka jing pang ka jong new Lazarus uba nakaying ka jong ka Mary bat ka Martha ka Bible kay thu ko ang ba haba u Jesus la snowbo Lazarus ula shitom andre u Jesus ula pentut shimlalet ya ka ban jingo yu Lazarus ban pen khia yu na ka ba shitom haba la tip ya ka ba u Lazarus ula khalan u Jesus shimlalet ya ka ban mi hagata kaying ban andala tip ya ka bladi ka por yu ka ban bu aga jakatap ya ka bangi puli ka kitin jong blai hang taro Jesus shimlawan andre di tat hadu kasngi ka basau andala bu yu Lazarus haka jingtam bat la ong ya ka Martha ban weng yu tau mau khang ka ktien jong blai ka ong kumno ka Martha ka ong ko kenrat kata ula utung na bola dan sausngi haka ni ka jakatap handreu jisu ong yi ki kentien hatung am shom ong ya phala da phangai pan i ya ka buram ka jong blai habangi puli ka tu ka ktien ka jong blai ke thu kadan ka bentah ya ka baka Mary baka Martha ka ong ko kenrat la da jen ba medan upara jengi unum yap lada medan upara jengi unom yam klesi kala banlong kini ki brigong balai uji sum lawan balai uji sum wan akapor bo Lazarus susitam balai uji sum lawan ni kaban pedem hakapor budang tiai hakating tiayap ke jo balai wan hadu mentan dala saus ni balai kala banlong ke jingkli ka bakila ban bu jingkli haka jing perkhat ke jongki henre nganong abangi puli ka kitin jong blai uji sum slam de tangkawe kalau bo uji su pen kre ka kamba ka bakrao hakani ka secap ka bamentaro kadan ka por ka bangibu jingkli try salano try hadulano ngan up kmi try hadulano ngan up ye kata ka jubab ngan up ye kita ke jingkla ngan up abang ye duai na ka benta ka jingkla ke jong ki khon ki kti ke jingkla ji ki kemi ki pa ye si pi duai nam ta ka kam ka jam pi duai nam ta ka ying ka sam pi duai na ka benta ka no ka jingnan kam ka jim ka jam pi kadan ka por ka pi sngo kumba ka jing duai ji pi ka sngo ba umpai shu sngo kumba ublei shimla juba andre hakani ka khlemat ka bamentanga kwa banong compare pismo kumno
Dari tang kawai kalong bau belai uyo i baru belai usah skor ye ka jing doi ka jong pi bat yai up kapor ka jong belai pin i sisa ye ka kamba ka ba kraw habangi puli ka ktin jong belai ka dan ka benta ka ba u David kum ubri obu ye syam ka jing e aka jim ju ye syam shibun kinong shona ka jim ju u syam shibun ka jing le aka jing em ka jung habangi puli ka sam ka ba khatlai ka dan ka benta ye ka ba u David u ni ka kintin tat lanu atrai men klet yang ajunam tak lanu men buri ialah ka khmat nanga tak lanu ngan chu perkhat ialah ka men sim ka jing sosi kala dana ka donut jonga barok sisngi tak lanu kan tiu nong shun jonga lor jonga habangi puli ni ka ktin jom le kong tak lanu kamut hadu lanu try ia ka ba men chu klet yang ajunam Andre ganon pi ublei umkelat re ka jinglong brio kadan kapor ka bos ngum bo ublei la jingai kadan kapor ka bos ngum bo ublei la buri no kadan kapor ka bos ngum bo ublei la klet no yo David kadan kapor ka bo ong balei mela buri tak lanu men buri ya ka khmat ke jome nanga tak lanu men chup tak lanu ngan chup perkhat ala ka men sim ka jing ngosi ka don ha ka don janga borok sisni sisa bengi puli ka proverb men ka ong habala pentut ya kata ka jingkerman kadan ka por la pen bang ya ka donot hang new David uang kadan ka jing ngosi aga donot janga borok sisngi tak lanu try ngan chulong kumni kanu ne penjong pipi dan ka por ka ba pibu ta ka jingkeli haduk lanu ka ngan chulong sa kumni haduk lanu ngan yai up haduk kanu senam ngan habanap haduk kanu benang ngan habanap nganong ipi kani ka dikitin ka jong blai ka bang ka pan pen kan mau hakani ka por compare tang ka we nga kwa banopi shusno bat shuyai up utrai ulong ublei ubajuba haka ayom jong ka jingim dan penjam people la jan poi ye kata ka ayom jong ka jingim yai up bol try ulek ka kamba ka jing ka jompi nganget skam bol blei pen kre ye ka we ka ayom haka jingim ka jingi de nak tadau ye ka ek badan ka jing angnot aka men sem jingi ye ka ek bangidan ka jing kmilenti ye ka donor ka jingi ngim day ya ka ban sange no ya ka ban duai ringi dan ka ban duai hadu ban i ya ka kamba ka jonglai kumbalong kahana kayai duai kayai ut hakmat jonglai hadu bakan dai i ya ka juba ya ka lakmi lenti kani ka di ka kiten ka jonglai hakani ka por hakani ka step ka bamenta le sidana penjong pi haka jingem jong pi long kumbalong David pi bu ni ki kinten tat lano hadu lano kan long kumni hadu anungan la ya ka bangan i ya ka taka juba bara bangi pule ka kiten ka jonglai hangni u David u hiku pen kan mau la de ya ka bau ongan shania haka jing sne jame ka dono janga kan shat kemen haka jing penem ka jame ku ki bre ka jonglai haka ni ka por nga skwa ya ka ban pen kan mau haka ni ka por iya kaba kalong badan kami ke jem jangi bangin shania ha kapor ke jong try kadan kapor kadan kami ngi bangin shania how try compare ke ka bangi mahat compare ke ka bangi sham le tang ka we jit ya ka ban shania out try na baka kten jong blai ka sam balai huwe ha ka khat ka bakhasan ka kten jong blai ka ka ayom ka jonga kadan ha ka kti ka jome kadal penje pipinget skam baki eki berkhat kadan ha ka kti ka jong try kam shong ha ka kti ka jongi kam shong ha ka por ka jongi ka shong ha ka kti ka jong try abangi shania auni unang thau uba kraw bor abangi shania auni ublei bolong sim gisim utrai blei lo baro nganoi pi kata ka jing shania ka jongi onom penlek ranya kata ka ktien jong blei kong kita gi ba shania utrai onom penlek ran bo kho but kermen scam but nget scam bo blei ulek ka kamba ha ka jim jong pi dem ki kho siu but duai khmat ka jong blei wat man thai kadang ka por ka ba pisngo ka mom pai chino andre ka de ka ta ka klimat ka ba pin kaman pen jor ka jing duai kata ka di ka por pin kaman pen klan jisu ka jing duai ban ngai nget scam utrai wan ban yele ka thmanam ta ka jim jopi utrai wan ban yarap ka jim jopi utrai wan ban ai ka jing kular ka jim jopi ba utrai wan ya ka ban le ka kamba hakata ka por ka ba utrai ulabo utrai ula bu ikata ka ayam ka bakarpang nakabenta ka jim ka jompi hagari ka por shwai ka bangan pen kun no atat ya ka ni ka jingkran hakani ka klimat ka bamenta ngakwa ban pen phai ni ka ktin ka jong blai nak kitab ke jong ujub hakal nong ka bar fulai habangi puli nak dekat ka prater hang ni ka ktin jong blai ujub ubo ike kintin ukran ike kintin uang hakmi ngala let chaprang ndrei umdan bat shedin ndrei ngamla banyo iu shekadiang men baudang trei ndrei ngamla banyo khmiu ula buri ile di shikaman bangamla banyo iu kani ke jing duai kani ke jing kran jo ujub semua ko ba ublei ula buri kadan kapur ka bos ngobo mio i kadan kapur ka bos ngobo ublei ulong jar lada ublei udan ngade banyo iu habangi puli ni ka ktin ke jong blai ka ongkom no ndri ngai let chaprang ndri umdan bat sedin ngamla banyo iu ka basutnat ni ka kintin ong shekadiang men ba udang tre ka ba phlang ni kalong
ka kubor na kabanta ka jongi kadan kapor ka bangi sngo ka bangim pat yo i kadan kapor ka bangi sngo kumba uble usngap jar kadan kapor bangi sngo kumba uble ujingai andre nganong pi em uble jingai bat uble ji eno andre ka ta ka di kapor ka bangi dan kaman soto utrai udang tre utrai udang penkre ya ka kamba ka bakrau hakaji im ka jongi Kumbalong kameri bakamarta uji su utip dan nadong sedong ke iga bajai Lazarus andre uji su shimlalet ya kaban mi balai umdei bo ibenye ki umdei bo kwa ben penjenjar ki umdei bo kwa ya kaban penok man sim ki andre ka jing tmu ka jong uji su kalong bo kwa ban le ka kamba ka bakrau niki bakrau tam ya kaba ompat shimladan manu ban jakom ta bat kata ka de ke ya kaba uji su pen kre bat shisha hadin bola pen mi pat yo Lazarus na kabayap dan shibun ki briu ki langet hau Jesus Christ bat kaniru kalong ka kubor hakani ka por ka bakadan ka por ka bapisngo kumba shimlai i tip ini ka we ba ublay udang tre ba try udang pen kre ka we pa ka we ka jing duai ka bapi duai ka we pa ka kintien ka bapi ud akma jong blay ka we pa ka kintien ka bapi tu akma jong try ka we pa ka jing kerpat ka bapi kerpat akma jong try kilong ki atiar ba try udang pen kre ye ka kamba ka bakra bat ka ta ka kamba kalong palat ye ka ka bapi filak ban modder palat ye ka bapi filak ban pan bat ka ta kalong nak ka bentak ka buram ka jong try ban ngangit scam ya kaba utrai udang pen krek ke igi ke bakrau haka ayam ka jong nak ka bentak ka jing im ka jongi habangi puli ni yang ni stenat bagai ke ketien ka jong blai uju wat habang ngam yo iu wat habang ayat sekmat ngam yo i ngam la ban yo iu ndre uju usu tho bo utrai udang tre ye ke igi ke bakrau utrai udang pen krek ke igi ke bakrau kada pinjam pi haka ni ka step ka bamenta fi syak skore ni ka ketien ka jong blai kadan ka por ka fi ngam pat chem la yo i ngala duai bangan yo khia ngala duai bangan nyeng no nak ka jing tiak bangan tiak pang ngaduai bangalak ya ka banyeng bangalak banlet ki jingkam ki jingtre ngaduai nam ta ki khon baken wan phashi ngaduai na ka banta ka jingkalai ki khon ngaduai nam ta ka jing plat lu ha ka jing sate sha khom ba phi duai ke lesi kanu ka jing duai ka ba phi duai kadang ka por phi ong ngam pat shimlai i ya ka jubab ngakwa banong ha ka ni ka step ka bamenta kata ka jing duai ka jompi sa sing nong kanam long len ai dalale ro am utrai udang pen kre ya ka kamba ka bakra bat ka kamba ya ka bangala banong ka banlong shisha ban ra ka buram sha utrai bat hakani ka por ga ma kwa ban beteng do kumju ni khndiat ka ktien jong blai ka umno nga sotna ga ni ka khat ba shi pho wong ni ke kenten andre u ithu ya kalenti ka banganga ya andala tenju ya ngan mi no kum ka ksiar ujub ang ni ong kom no wat abang ngamyo iu wat abang ngasngu kum bo blai u jingai la buri na nga ndrei tang ka we ujub ong ndrei u ithu ya kalenti ka banganga ya ban tenju ya ngan mi no kum ka ksiar ba ke kijat jonga ke la bot thek i ga jing jam jongo ngal sumar kalenti jongo ba ngam shimla kiar no ba kani ka ktien jong blai ka long ka jing hikai hakani ka step ka bamenta ka don ka por ka bangi sngo kum bo blai ulong jar kadan ka por ka bangi sngo kum bo blai ula jingai la ni blai la buri ndrei nganoi pi tep ye ni ko we bo blai udang pen kre ki bakra kai ka badan kam ye ka jim ka jangi utrai la pen kre e ka kamba ka bakra utrai la pen kre ye ka buram ka bakra ya ka ban pen kop ka jim jangi ndrei ka badan kam ye ka jim jangi ka long ya ka bangin bat scam ye ka jingi dei jingi utrai bangin long ye ni ha ka jing duai hang ni ujup ong utrai u itho ye ka lenti ke jonga bat ha ka ni ka por nga kwa panong ublai u itho ye ka lenti ka ba phi ya ublai u su tho ye ka jing shem ka jong phi kadan ka por ka ba phi ong dan mono ba su tho ye ka jing shem ka jonga dan mono i ke imat ka banga jaw man ka miet le se kadan ka por ye ke singkli la pen ji de ke imat ka ba phi jaw dan mono ba tep kadan ka por ka ba phi shong phi ut maroi kadan por phi shong maroi idan chibon ke jing perkhat bat kadan ka por ka ba ki imat ki tot i khmat jong phi dan mono ba tep ka ne ka de ka jing shisha ublai yo i pat kita ki umat jong phi anai phi kin long lan ene do le ro em bo try shisha un sa juba bo try un selek ka kamba hakan jim ka champi kani ka long ko khobor hakan ka step ya ka bo blai ku ha ka jim jongi ya ka ba u try ulapan kre ka kamba ka bakra kadan kam tang ka jim jongi bangin long yai ne kadan kam tang ka jim jongi bangin long yai ne bandam ki khosiu bangin long yai ne ka jing duai bangin long yai ne ya ka bangin wa di ka khmat ka jong try ya ka bangin penret akhmat ka jong blai na bangi shakri u blai u bajuba hadin arfsan snam ka jing ap ka jong abraham ka sara kila yo
yo yu ta khon ha ka ta por ka ba kim pai perkhat shu handrai ki yo pen ban yu khon u ba kordor isa kas kan ka hana habangi puli ka kitien jong blai ya ka bakala ya makmat ka jong blai na ka jaw ka jing lingki jong ka handrai u blai la jubab yo yu khon ba kordor ni ka ba kordor tam u Samuel habangi puli ka kitien ka jong blai bat shisha ka dan ka benta ka bang akwa panong ipi baka jubab ka bu trai pen kre ta jong phi kalong ka jubab ka ba khrau ya ka bang ala panong kalong pher ni ki we pat ki jubab kalong pher ni ki we pat ki kamba ya ka bu trai unde ka jim jong phi habangi puli ka kitien jong blai haka gospel ka jong Marcos hakal nong ka ba khatway ka kitien jong blai ka ong ya ka bu Jisu ong kisendran kele ban pelat ye we ukada ya ka ba ka kitien jong blai ngan puli kum ba kalong ka Bible ka ya thu kum ni shwa ba ngan pen kot na hang ni ka kitien ka jong blai ngan puli ni ka gospel ka jong Marcos hakal nong ka ba khatway haka de khat ka ba ar ka kitien jong blai kong kum ni bat ul ong haki khilet shakashnong hamar persha jong phi de hangta pen chupai pen syam yu khon ka dablate ubam pat ju don ubre ba shong tu pala yu batuan lam no yu habangi puli gani kitien ka jong blai ka Bible ki thu kong de ka da ubam pat ju don mono ba shong bangi pet ini ka gani ka khubor kalong ka khubor ka bakhraw ta ka jim jongi ndre balai dan mono ba shong ka da kolong la pen kre kerpangi u ya ka ba uji su yo ya ka ban shong ha u bat shisha kalong ka khubor na ka ban ta ka jim ka jongi habangi pulis pang ni ka da la da dei bodon ka ta ka jim per khat wa balai ya nga ngalong kum ni nga shisha te kum ni dan mono pen kam ya nga dan mono ba shong ha lor jonga ndanga pet ikui pat ki kada kila yo ya ka ban lech ki jaka yo kila yo ya ka ban kit ki kan ra jong ki kila yo ban lech keleng so dong rengang ni dan mono ba pen kam ya nga dan mono ba shong ha lor jonga ndre ka ta ka de ka jing thumu ka jong blai kalong bala pen kre la reserve kerpang la pen kre kerpang bau Jisu belong sim kisim unyo ban shong ha lor jong kadan ka pora ka jim ka jong phiro kadan ka pora ka jing ka jong ya bengi pet ni ki we ni i ka jubab ka bo trai jubab ka jing doi jong ki abangi pet ni ki we ni i ki kamba ki baraja kadan ka por ka ong balai ken ki te ni i ka jing ka khu ka bakhra ni i ka jing keman ka bakhra andrai balai yang tak lanungan chulong sa kom ni ngakwa banang ni ka por u blai udang reserve ka ek ka bakhra u blai dang pen kre ka ek ka bakhra ha ka jing ka jong phi tang ka we ngakwa banang ngim dei ban man that ka jing ngim dei ban du jing kerman no idan kam ya ka ban up khmi na ba ka jing up ka jongi kanam long le nei na ba ka ta ka jing up kana phi ka long ka ek ka bakordor kum ka kitien jong blai aba ka ta ka jing kwa kalawan ka kitien jong blai kom no ka long kum utau ding je ka jing ban nganget skam habo blai jubab ya ka ta ka jing doi jong phi habo blai jubab ya ka ta ka ek ba philak minti shisha ka long kum ding je ka jing ba om dei tang ba ka long ka jing kar khu phi le phi long ka jing kar khu iki ba bon phi long ka jing phala iki ba bon ki bri ki ba pet ki ong kum no ka ti ka ying ka long kum te ka long sa kum te andre ka dan ka por ka ba blai le ka kamba ba ka ta ka kamba ka long phin a jing phala ba am pen borong ya ka kerteng ka jong tra nginum la ban sngo tho lot balai utra usha iki ke ngim la ban sngo tho balai la penlingki ya ka hana ngim la ban sngo tho balai ublai usha hadu baka sara kala teman hadu kata ngim la ban sngo tho balai ublai usha yu Lazarus hadu bondaya ngim la ban sngo tho lot baro ya ka igi thu jong blai tang ka we ka ek bo blai thumu kalong nam ta kaburam ka chong bad hakani ka por ka bamentaro akwa ya ka banong ya ka ba iki baro khat hakka jem jongi ngiran ka manchanya hakka por ka chong tra khnang bangin so tho ke iki ka bangi yo pudiang ka wanau tra khnang bangin na ban so tho bang ke iki baro khat nginum la ban chanya haladi nginum la ban chanya hakka ta ka do ka jongi ka jing la jongi ndrei bangin chanya betang hakka bor ka jing ai ka jong le te kani ka khubor hakani ka step ban nganget ka long ka jing kar khu kan pen jong phi hadu menta phi dang ai ap ya ka kamba ka jong le ong try yarap nga ai nga ka jing ai bangala banya ap hakata ka por ka ya ka jomi hakata ka ayom jo ka jingem kumang ilai puli upelong itena ye ke baro haka ayom kai pat kani ka kitien ka jong blai hakani ka step ya ka banga kwa ya ka ban pen kan mau ya kani ka khubor ka blai bu haka don kadana pen jong phi ya ka ba pisngo kumban give up na ban senge no ya ka ban grandin no na kata ka jing duai na ta ka jinge lesi dana pen fiong ka mantoi ka banga ngan chulong sa bit kumni ublai ulat lesi ublai la thanga bangan chulong sa kumni banganda na paling gajing susi banganda na paling gajing ninja banganda na paling jukani ki barakhoi ringa kwa bano phi watnum kran kutlat watnum kran du jing kerman u blai wei u blai un ai phi ka jing ai bat shisha un pen poi phi cha kata ka thong un pen poi phi cha kata ka buram ka bakhra te ka ka por ngin ya ka bangin pendam lang ka jing duai phi badana ying ro duai ong try ai nga ka jing ai bangan man thai ya ka bangan duai ya rap ya ka jem janga bangan man thai ya ka bangin tungi pelong lang ka jing duai hakan ka sport ka bamenta ngin duai bo blai un ya ka kamba
haka jim ke jom phiro kom jo ngi duai ko pa wa ngi ai ngo ye me ablei nam tang ni ka por ka bakordor ngi ai ngo ye me ken ko trai ye ke ke baro ka ba mela pen sngo haka jingem jingi we pi baro bat shisha melong ublei ubajuba pa melong ublei bele ki kamba haka por ka yom ka jom ho ka dan ko por ka bangi sngo kumba mi jingai ngi ka dan ko por ka bangi sngo kumba melong jar andre shisha memlong ublei ba jingai ngi memlong ta ublei ba buri no la di andre try mi yo I kalanti jungi mi yo I lo ki ke bangi ya lanti ba ke bangi sham andre ka ni ko ponga duai ken ko try ai ngi ka ta jing ai bangi la ban ya isha ai ka ta jing ai bangi la ban ya up ken try hakapor ka ya ka jomi da bangi nget scam ken ko try mela pen kre ye ka kamba ka bakra ye ka ba ka jingmot jingi kam la ban champang ka jingmot jingi kam pa la ban sngo tho ba dan pen jingi up community ye ka kamba haka badai ka kam ka jam haka badai ka shong ka shongman haka badai ka ying ka sam haka badai ki kam ki jam haka badai ba ka jing ka jing kya dan pen jingi ba ni ka haka ni ka por ken ko try ba shashkor ken tien ken ko try ki up community ka kamba jame ba nga duai ken ko try ba melong ublei uban pentingan ye ki melong ublei ban ai ki ka jing ai melong ublei ban ya rap ye ka jem ki ba try ai ka ni ka khobor kan nong ban pen kan mau ye ka jem ban ai ka jing ai men sim ban pen khlan ye ka jinget ka jingi ken ko try bang la ban ya am na bang tips kam ken try mela pen krek ken ko try ya ka ayom jeng ka jingem nak ka menta jengi iwe pi baro ya rap i bangi no man that no ha ka jing dua ya rap i bangi no man that no ka jingen ndre try jisu nganget ka dan ka dor ka bakra ka ta ka jingi ap ka jingi pat shisha ken ko try in I ken ko try ka kamba jeme pat kan long ka jing phla ka bakra nam ta babon pan panan boram ka karteng jeme khoblei shibon try ye ka ni ka por ka bakor dor ni ai ngo eme ha ka karteng jong jisu ni duai pan baro amen ti khoblei shibon ublei kar khui ka jim jong phi ba yai beteng bon cha skor ka ktin ka jong blei ban nga nget scam ya ka bo blei unang kar khui ka jim jong phi tingi se kan do pala sham tio ublei kar khui phi amen